khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U kyrtong shimet uba ïeng ha ka shap jong ka sngi na Umroi constituency u Bah George B Lyngdoh u la ong ba wat wan wat shriew bhoi tang ha ka por election ïoh dait buit, namar ynda la kut ka election dei ma u bad ki paidbah kiba hap shim jingkitkhlieh ïa ka constituency. Ïa kine ki kyntien u Bah George Lyngdoh, u kyrtong shimet na Umroi constituency, u la kren ha ka jingïalang ïalap election kaba la long ha shnong Mawbseiñ mynha ka 14 tarik mynta u bnai Rymphang ha ka por janmiet, ha kaba palat spah ngut ki la wan ban sngap ïa ki nongrim ba u la pynshai. U Bah George u la pynshai halor ka jingkynthoh kiwei ki nongïalam na kiwei ki seng ba ki kyrtong shimet ki dei ki myrsiang khlem tdong. U la ong ba u dei tang ma u marwei uba ïakhun kum u kyrtong shimet namar um kwah ban long shakri jong ki seng, namar u dei u shakri paidbah. U la ong ba don ki seng kiba kwah pynlong shakri ki kyrtong, hynrei ma u pat u dei u shakri jong ki paidbah, namar ïa u la hikai naduh u kpa, u Bah E K Mawlong, Myntri Rangbah barim ka jylla bam kwai ha dwar U Blei, ban long u briew uba shlur ban ïeng ha ka dorbar ban kyrwit beit ïa kiba leh tam. Ngam dei uba pyndem tdong, hynrei ïoh don kita ki myrsiang khlem tdong ki don ha ka constituency jong phi, namar hangne ha Umroi ngin ïakhun pyrshah ïa ka spah bad ngin ïa ïakhun, u la ong. U la pynshai ruh ba ka jingïakhun ka jong u kum u kyrtong shimet ban jied ïa ka shap jong ka sngi ka long ban phai biang ïa ka jingim jong u kpa u Bah E K Mawlong, uba la jop nyngkong ïa ka election MDC kum u kyrtong shimet ha ka shap jong ka sngi ha u snem 1972. Wat la ka bneng hapdeng ka jingkhriat, hynrei ki paidbah ki la sngap ïa ki kyntien ksiar kyntien rupa jong u Bah George ryngkat ka jingthap kti haba u kren ïa ki jingshisha. Hynrei ynda la kut ka jingïalang ki paidbah ki la leit khublei kti ïa u ban kitbok ba un poi sha kane ka thong haba u ïakhun ïa ka election MDC. Ngin shon ha dur jong ka sngi, ha ka sngi, oh, ha ka sngi, wan ma nga ma phi. Ha ka sngi, oh, ha ka Kaba kongsan ka long ba ngin peit ïa ka constituency la jong. Ba bun ba ki kren ban kren, ki ïeng ban kren shaphang ka jaitbynriew. Na ka bynta jong nga jong phi kynmaw ka jaitbynriew dei ka ïing ka sem jong ngi. Phi lah ban hikai ki khun jong phi ban tip akor tip burom, kata hi ka jaitbynriew. Kan tei hangta. Lada phi hikai ki khun jong phi ba kin long kiba tip briew tip Blei, hangta kan ïeng ka jaitbynriew. Haba phi hikai ïa ki ba kin long shisha kiba im ha ka hok shi kyntien, kata hi ka dei ka tei ka jaitbynriew. Shong suk ki longïing, shong suk ka shnong. Phuh phieng ki longïing, phuh phieng ki shnong. Hynrei mynta pat, lada ha ka por election hikai ïa ki khun ban bamsap, tang kata hi la sdang ban jot. Ha kane ka constituency jong ngi don tang ar kynhun kaba khlaiñ. Kawei hapoh ka jingïalam jong Ma Ngaitlang, kawei hapoh ka jingïalam jong nga. Kaba ngi trei da ka jingïeit, da ka jingshaniah kaba markylliang. Kita kiwei phi la tip ki trei kumno. Lada ngi synjor ma ngi, ha kaba kut ïarah biang kitai. Skhem ma ngi, kitai kin run shadien. Ba kane ka long kaei kaei kaba nga wan khnang hangne ban lum ïa baroh kiba la kyrshan, ban lum lang ïa kito kiba khlem kyrshan ruh, ba ngin ïaid lang la ka jong ha kajuh ka lynti shakhmat. Ngin ïaid ha kajuh ka lynti shakhmat. Tang ba ka lynti kaba ngin ïaid ka long kaba skhem da ka jingïeit, da ka jingshaniah. Ngam dei u MLA uba jah ha ka por ba jop. Ha ka por ba jop, katba la lah ban ïa don ka por ban shakri na ka bynta u paidbah, ban ïa don bynta ban sngap ban sngew ïa ka jingïeit jong u paidbah, hangta nga don. Nga la ju ong ïa phi barabor ba nga kwah ban long tang u nongïalam uba phi suk ban ïakren, uba phi suk ban ïakynduh. Don ki kam ba lah ban long, don ki kam bym lah ban long. Don ki kam kiba Kum kine kiei kiei ba phi i ba ki la pyrshang ban wad ki lad ki lynti kumno ban pynlong ïa ki. Ha kane ka District Council election kaba mynta, ki mat ki jurar kiba bun ba ïakren shaphang ka riti bad khyndew, ban pynkup bor ïa ki shnong ki thaw. Mynta lei la mih sha ki aiñ thymmai ba ngi donkam ban shim ïa ka syrnod na ka kur bad ki rangbah kur ban pynshisha ïa ka long kur long jait jong ki khun ki kti ki jong phi. Lyngba kine ki aiñ kiba thymmai kiba mih mynta, ïoh lashai kan wanrah pynban ka jingeh. Lada ngim lah ban pynsaiñdur ha ka rukom ba biang, ban pynkup bor ïa ki kur ha ka rukom kaba biang. Ka long kur long jait kan wan da ka jingpynkup bor ïa ki kur. Ngin ïeng skhem ha kane ka nongrim. Ha ka por ba nga rung nyngkong hapoh Assembly, ngi rah ïa ki mat ki jura kiba bun. Ba ktah na ka bynta ka constituency la jong. Peit kata ka jingkieng dam naduh u snem 2018. Nga ïuh nyngkong ïa ki kjat hapoh ka ïing dorbar, nga rah ïa kata ka mat jong ka jingkieng dam. Ong maramot ïa ka dam, ka dam ka la synjor. Hynrei kaei kaba jia? Ka sorkar ka ap haduh u snem 2023 ban khot ïa ki engineer na Guwahati. Ki la wan ki pynshisha ïa ka jingsynjor jong ka dam. 2024 baroh kawei ka snem ki pynbha ïa ka dam. Bad mynta la buh da ki nar pat na khmat bad na dih. Balei ki buh ki nar? Tang ba ki trok kiba kit markhia, ba kit ïew khaw, ba kit ïew dai, ba kit shini, kit phan, kit piat, kim lah shuh ban kiew napoh dam. Ki phai na Bhoirymbong sha Nongtraw, sha Mawryngkneng, kiew Shillong. Kiew ka bai kit, kiew ka bai bah, kiew ka dor marba. Jynjar mano? Ka kiew ne ym kiew? Kiew. Bai bylla dang neh kajuh. Hiran ka bylla. Ba mynta baroh hiar dor ki marbam ki mardih, ki mar ki ma ngi shna ma ngi. Hiar dor ki synsar, hiar dor ki sying. Kiew dor ki marba. Mano ba kren ïa kine ki jingeh? Ngam pat ïohi wat ha kine ki ar snem kiba la dep, ngam pat ïohi wat tang uwei uwei u MLA ruh ban kren na ka bynta ki paid Ri Bhoi, ban kren na ka bynta ki jingeh jong ngi, jong ka constituency jong ngi, ym don uwei ruh. U jong la jong haba um kren te ngin ong kumno ïa kiwei? Dei hangne ba ong phi ka jingsaiñdur jong ngi kum ki nongïalam donkam ba ngi jngai. Haba katei ka jingkieng dam nga la ong maramot shi maramot. Ai noh da kawei ka surok na Bhoirymbong sha Shillong, tang ba ki trok nangtei napoh Lad Umroi kin phai sha Bhoirymbong, nangto ki sha Shillong, kham duna ka jingkit. Ki la bam por haduh snem 2022, hadien lai snem ba nga dawa, ka mih katei ka surok mynta, nangtei na Forest Bhoirymbong, Madan Longkhiat, ka ban mih shatei shapoh Mawïong Bypass. Hynrei ka kam, naduh snem 2022 lada ka sdang makna ruh, mynta 2024 ruh, la ïaid ym pat dep. Suki. Nangtei napoh Bhoirymbong lada ngi ïaid sha Madan Longkhiat bad shatei shapoh Mawïong Mawlai Bypass, tang 14 kilometer. Da phi ïaid na Bhoirymbong sha Lad Umroi, 15. Da phi shim ïa kane ka surok kaba thymmai mynta, tang 14 kilometer phi la poi hapoh Mawïong. Kham kloi ka leit ka wan, kham duna ka jingkit ka bai lut, ïa mynta ka kit ka bah. Kine dei ki jingsaiñdur ka constituency. Ba lyngba ka jingsaiñdur jong ka constituency kan myntoi ka Ri Khasi Jaiñtia baroh kawei. Hynrei ka jingpynsuki bad ka jingbym sngewthuh jong ka sorkar ïa ki jingeh ki jong ngi. Na ka bynta ki group, na ka bynta ki nongrep, na ka bynta ka dor ngur, na ka bynta ka koit ka khiah, na ka bynta ka um bam um dih. Ngam tip ki skim JJM ka long kumno ne. Ki paip um, ki poi um ne? Poi re. Nga ong ïa kitu ki paip um la buh imat ban sam lyer. Ka dei ka kamram jong ngi ba ngin peit bym dei tang ka skim ba kan poi, ym dei ba ka um kan ai jingkyrmen ïa ki paidbah. Dei mynta ka phai biang pynban sha paidbah ban siew. La spah siew khlem don jingmyntoi. Ma nga ma phi kum ki paidbah nongshong shnong hangne hapoh Mawsaiñ Pyllun, ngi donkam ban peit ïa kine kiei kiei baroh. Ba ka Umroi ka la pyrshang ban saiñdur ïa ka lawei jong ka ri Khasi Jaiñtia. Ka Umroi constituency ma phi lyngba jong nga phi la pyrshang ban saiñdur ïa ka jingkieng dam. Ma phi lyngba jong nga phi pyrshang ban saiñdur ïa ka jingkieng kaba thymmai hapoh Dwar Ksuid. Ma phi lyngba jong nga phi pyrshang ïa kane ka surok kaba thymmai naduh na Bhoirymbong sha Mawsaiñ. Kynmaw dei ba phi ai mynsiem ma phi. Namar ha ka jingïasyllok, ha ka jingïakren, phi ong ba bah kata ka long kumta. Ngi shong bad ki nongsynshar shnong, ki ong ba bah ngi donkam kata. Phi lah ne em ban leh kumta? Kynmaw baroh, kane ka jingtip nga wan nga ïoh na phi kum ki paid nongshong shnong. Wat ong ba kata ka jingkyrshan ka jong phi ka long tang na itu i vote. Em. Kato ka vote, ka jingkordor jong kato ka long ba nga ïoh ïa ka jingshaniah ka jong phi. Bad nga, haba nga shaniah ïa phi, phi phi shaniah ïa nga, tang kata ka kam la ïaid. Ka jingshaniah kaba markylliang ka donkam hapdeng ki nongïalam bad ki nongshong shnong. Ba lada ngi lah ban leh ïa kane, nga sngew ba kan wanrah ïa ka jingïatylli shakhmat. Kan wanrah ïa kata kaei kaei kaba bha tam na kata ka constituency ka jong. Kine baroh ngin wan lyngba jong kane ka election MDC kaba mynta, kaba ma nga ma phi kum ki paid nongshong shnong ngi donkam ban ïatylli. Ngi don sa shi taïew thik sha ban thep vote. Ïa khih ïa ksar, ïa lum ïa ki khun ki kti, ïa kren ïa ki bahaïing hasem, hajan bad hajngai. Nga donkam ïa phi ba phin trei shitom, ba phin lum phin lang. Namar ban ai bai nong bai ni ngam don, ban ai pisa ngam don. Namar phi la ïohi ngam dei ba trei business, ngam dei ba trei kontrak. Mar shen ïa ka election nga hap leit bylla biang. Lada nga jah biang sa lai snem, ngam tip shuh shaei kane constituency kan poi. Shano ki nongkyrshan kin leit shuh. Katba wan biang hadien lai snem, ïoh phi la ïa thait ïa swai, ïoh phi la ïa tlot. Lada ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa kata ka lawei, ngin tylli mynta kumba nga ong. Ba ka jingtylli jong ngi ka long kata ka bor ban kyntiew biang ïa ka burom jong ka Umroi constituency. Ha ka por ba nga rem ha u snem 2023, lada phi la mih shabar jong ka constituency, ki briew shabar jong ka constituency ki ong kumno shaphang ki paid Umroi? Ki ong kumno? Phi leit ïa ba ïap, phi leit ïa ba khawai, phi leit jingïaseng, phi leit sha ïew. Ki da kylli phi, phi dei naei? Da shu ong na Umroi, tang kata ki briew ki ong kumno? Balei? Namar phi la kyntiew ïa ka burom la jong ha u snem 2018 lyngba jong nga. Kat shaba leit ki kren ki ong paid Umroi te kumta. Mynta pat ka dei ka kamram jong nga bad jong phi ban wanrah biang ïa ka burom kaba la jah. Lada u Bah George u wan phai hangta hi ka ri Khasi bad Jaiñtia kan thap kti na ka bynta u paid Umroi. Kan thap kti, kan thap met, kan ong shabas paid Umroi. Naduh na Jowai ki phone, naduh na Mairang ki phone, naduh na Nongstoiñ ki phone, na Ranikor ki phone, na Shillong ki phone, ki ong Bah, all the best. Donbok. Ngi duwai ba u paid Umroi un jied biang ïa phi. Bad dei hangne nga wan phai biang sha phi sa shisien da kata ka jingkyrpad bad ka jingangnud ba ngin ïa tylli lang kawei. Ngin tylli lang kawei. Bad ka jingtylli jong ngi kan wanrah ïa ka jingjop jong u paidbah ban pynphai biang ïa ngi sha kata ka burom kaba ngi la ïoh ha katu ka snem. Haba nga wan independent, ngan ïai neh independent. Namar tang ar snem kane ka election MLA ka la wan. Ngam kwah ban duh ka jingshaniah jong phi. Ngam khoreh ban kwah shuki, ngam khoreh kwah bor. Nga khoreh ban lum ban lang ïa ka constituency la jong. Ba dei hangne ba kiba don kiba ong, oh, mynne nga ïohsngew ki ong don u independent dei ka u Myrsiang Themtdong. Nga nga dei independent marwei ha Ri Bhoi District. Ngam dei uto ba shah teh lakam ha ki seng. Ngam dei ki shakri jong ki seng. Nga dei shakri paidbah. Ki don ki seng kiba kwah pynlong shakri wat ïa kita ki candidate ruh. Nga nga ïeng ban shakri ïa u paidbah. Wi ki ong long la hikai nga ban long u briew ba shlur. Phi la ai nga ka mynsiem ba ngan long uba shlur ban ïeng ha ka dorbar ban kyrwit beit ïa kaba leh tam. Haba phi ïeng nadien jong nga, phi ai mynsiem ïa nga, ngan long u briew shlur, ngam dei u mynsiem pyndem trung, ngam dei u mynsiem uto u myrsiang bot trung. Ïoh ha kita ki jaka jong phi ki don kita ki myrsiang ot trung, myrsiang khlem trung, ki leit wad sha jaka la jong. Hangne ngi dei kiba shlur, ngi dei khun pyrshah ïa ka spah, ngim dei khun pyrshah ïa ka spah. Ngim dei te ki shakri party. Lada nga dei te ki shakri party, kata nga la shu bud trung ïano ïano. Nga dei u khun wi ki mawlong. U nongïalam u la long uta u radbah, namta ki duk ki suk. Na ta ka daw, wat shriew bhoi, tang ka por election. Ïoh dait buit. Kaei kaei kaba ngi leh na ka bynta ka constituency jong ngi, ma nga bad ma phi ngin ïashim jingkitkhlieh. Ngim trei shitom ba ka lad lynti kaba U Blei un plie na ka bynta ka jong nga jong phi, ai ba kata hi ka long ka jingkyrmen. Lyngba jong ka symbol jong ka sngi, ba ka jingjied ïa kane ka symbol ruh kynmaw ka long kyrpang. Balei ngi jied ïa kane ka symbol? Ka dei ka symbol kaba u Bah Heh u jop nyngkong eh na kane ka constituency kum u MDC independent 1972. Dei hangne ba ngin phai biang sha jong ka thymmei. Dei hangne ba ngin phai biang sha jong ka nongrim. Dei hangne ba ngin pynïeng biang sa shisien ïa ka burom jong ka Umroi constituency. Ngin ïeng da ka jingshai, ngin kyrshan da ka jingshitrhem, ym da ka jingshokshit. Ba ngin duwai ba ka jingshai kan wan ha ka constituency, ba ka tyngshaiñ na ka bynta ka constituency jong ngi baroh kawei. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïa ki ïing ki sem ki jong ngi baroh bad ïa ka constituency ba ïeit jong ngi. Tang kine ki ktien, khublei shihajar nguh na ka bynta ka jingshahshkor ka jong phi. Na ka